Bah bah, sngewbha map ïa nga, ngam lah shuh ban ïeit ïa phi, sngewbha klet noh ïa nga, namar ba nga la don samla shawei. Jrup jaw u mat u samla haba u ïohsngew ïa kitei ki ktien na kaba ïeit kaba u ïeit eh. Kane ka dei ka story jingïeit shaphang arngut shi samla kiba la ïeit da bun tylli ki snem, hynrei ha u snem ba une u samla u mut ban pyntip ha kiba ha ïing na ka bynta ban pynbeit noh ïa ka jingïathoh ka jong ki. Pyrshah katei ka kynthei ka kren pynban da kitei ki kyntien. La ong ba kitei ki jingleh jong ka ki la pynmong pynpait ïa ka dohnud bad ka mynsiem jong utei u samla. Uei u bym kthang bym pait ka dohnud bad uei u bym pang ka mynsiem haba kaba ïeit kaba u ïeit bad shaniah eh ka ïehnoh kynsan ïa u tang shipor. Bun bah ki samla haba ki mad bad kynduh ïa kum kitei ki jingjia ki isih noh ïa lade, ki kloi ban pynjot ban pynsniew ïa la ka met bad ka longrynieng ka jong ki. Ym tang katta, kito kiba kham duna lei ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ don ruh kiban suicide bad ban pynïap ïa lade. Long ba une u samla ruh u sngew sih kthang, u sngew ba um don jaka shuh ïa u hangne ha pyrthei, um kwah shuh wat tang ban im ruh. La u pyrshang ban kun ban set ïa kata ka jingmong ka jingsih ka mynsiem ka jong u, hynrei um lah satia. Miet la bad sngi u mutdur bad u pyrkhat beit tang sha ka. Ha kawei ka sngi katba u dang pyrkhat ban shong khuslai marwei marwei, wan lap uwei u paralok u jong u. Te une u paralok u la kylli, balei me sngewsih kumne? Ma u ruh u la ïathuh ïa kaba la jia baroh. Te une u paralok u la ong, lada me kwah ban klet noh ïa ka, ban im ka jingim kaba kmen kaba sngewbha, ale bud ïa nga. Une u samla ruh ha ka jingsngewsih bad ka jingsngew long marwei u la bud ïa uta u paralok sha kawei ka jaka. Ynda la poi hangta u la sei ïa u cigarette, u la ong, shim, une u dei u dawai ban pynjah ïa ka jingsngewsih, ka jingkhuslai bad ka jingmong jong ka mynsiem ka jong me. Lada me dih ïa une, men klet lut baroh ïa kita ki jingkthang ka dohnud jong me bad kan wanrah ruh ïa ka jingsuk jingkmen ha ka jingim ka jong me. Une u samla ruh namar ba u la sat bad la mong shisha ka mynsiem, u la dih ïa uta u cigarette. Um tip ba uta u cigarette u dei uba la khleh lang bad u drugs. Hadien katto katne minit u la rkhie, u la tyrthoh ktien marwei marwei, u la klet shisha ïa kata kaba ïeit ka jong u bad ïa kata ka jingmong jingpait ka dohnud bad ka mynsiem ka jong u. Kum lashai mynstep ynda la jah ka bor jong uta u drug, ka la wan biang kata ka jingkynmaw bad kata ka jingpyrkhat shaphang jong ka. Hangta u la sngewsih, u la khuslai kham palat, khliak kynmaw ba dang don uta u drugs ba u shim na u paralok, u la leit shim bad dih biang ïa u. Kumta na kawei ka sngi sha kawei ka sngi u bteng ïa kita ki jingmlien. Hadien shi bnai namar kata ka jingïai dih beit jong u bad kiad bad drug, la ong ba u la kempang bad la leit rah ïa u sha hospital. Ynda ki doktor ki la dep ban examine, ki la ïathuh ba u la shitom jur namar ba 90% u lungs jong u u la sniew. U lah ban im tang ba um don jingkoit jingkhiah shuh, la batai ki doktor. Kata ka khubor ka la poi ha shkor jong kane ka samla. Ma ka ruh mar ïa tip ïa kata ka la ïam, ka la pangnud marwei marwei. Namar u samla uba ka la ïeit bad shaniah, uba ka la khmih lynti ban ïoh ban ïathoh ban ïashong ïasah ryngkat bad u, u kylla long pynban u nongdih drugs uba shyrkhei tam. Bran ka la leit mareh sha hospital ryngkat ki ummat thang kiba tuid ha ki ngap jong ka ban ïathuh ïa kata ka jingmut jong ka na ka bynta ka jong u. Ryngkat ka jingjaw ummat ka la ong, Bah bah, nga ïeit eh ïa phi. Ha ka jingshisha ka jingpan ïakhlad jong nga ka dei tang ka jingphrang bad ka jingtynjuh jong nga ïa phi ban peit haduh katno phi ïeit shisha ïa nga. Phim tip nga ap khmih lynti ïa phi ba phin wan wad ïa nga sha ïing ban ïakren bad i mei i pa ban pyni ba phi dei u briew babha, u briew ba don akor, ba don burom bad ba ïeit hok ïa nga, pynban phi kylla long da kumne. Ynda u la sngew ïa kata ka jingphla jong ka samla ka jong u, u la ïam pangnud namar ba u sngewthuh ba u la leh bakla, u la babe jur ba u la pynjot ïa lade khlem da pyrkhat bha shuwa. Hynrei kata ka jingbabe ka jong u ka la dier namar u tip ba un ym lah shuh ban im slem hangne ha pyrthei. Ka la ïathuh ruh, nga leh kumta ngam mut ban pynjot ïa phi, hynrei dei namar ba nga pyrkhat ba la kumno kumno ha shuwa ba ngan pdiang ïa phi kum u tnga u ban ïashong ïasah ryngkat baroh shi katta, nga donkam ban tip thikna bha ïa ka jinglong ka jong phi. Namar ngam kwah ba ka lawei jong ka ïing ka sem jong nga kan jot kan pra. Nga kwah bad nga angnud ba ka longïing longsem jong nga kan long kaba suk ba kmen bad kaba dap ba shlei kyrhai ha baroh ki bynta. Mynta kane ka samla wat la ka ïeit eh ïa u, kam banse ban ïeh ban ïakhlad noh bad u. Kaei kaba sngewtynnat pat ka long ba kane ka samla wat la ka sngewsih sngewdiaw haduh katta katta, hynrei ka hun ka suk ka mynsiem da kaba ngeit bad shaniah ba kita kiei kiei baroh ki dei ki jingïalam bad ki jingpynïaid ba stad ki jong U Blei. Namar naduh ba ka dang rit kam ju klet ban duwai ban pan na U Blei ïa u briew uba bha, u briew uba ïeit hok, u briew uba ïaineh skhem ha ka jingmut jingpyrkhat, uba lah ban ïashah ha baroh ki liang. khamtam de u briew uba tipmit ïa U Blei. Bun bah ki samla ki fail ha kane ka bynta. Haba ki ïadom ïa ka nat, haba ki ïakhlad samla, ki kloi ban dih da ka kiad, ki kloi ban dih da u drok u kynja, da kaba ki pyrkhat haba ki leh kumta, kata kaba ïeit jong ki ka sngewsynei kan map, kan wan phai biang sha ki. Ka briew kaba stad kam ju ïapeiñ ïa kaba bha bad kaba sniew. Don kiba pyrkhat da ki leh kumtei kan ai jinghun, kan wanrah ïa ka jingsuk jingkmen ha ka mynsiem ka jong ki. Kane ka rukom pyrkhat ka long kaba bakla shibun. Namar ka kiad u drok ki dei ka pih kaba shyrkhei tam ïa ka met u briew. Don kiba u ktah marmar, don ruh kiba u ktah hadien katto katne snem. Ka shong ha ka rukom dih bad ka jinglong jong ka met jong uto uba dih. Wat la katta, ha kiba dih pat ki ong ba u bang u pynsngewbha, u pynhun ïa ka jingkwah ka jong ki. Hynrei kita baroh ki long tang shipor. Kim lah ban ai jinghun, kim lah ban ai jingkmen, kim lah ban sop ban spaiñ ïa kata ka jingpait bad ka jingmong ka mynsiem. Lah ban ong ki dei tang ki nongshun, ki nongpynjot ïa ka met u briew, kiba khate ïa ka bor pyrkhat pyrdaiñ, kiba pynduh ïa ka koit ka khiah, kiba pynpait pynpra ïa ka jingïaieit ka jingïadei naduh ïing haduh habar. Bad ruh ka dei ka nongbym duh ïa ka met bad ka mynsiem ka jong ngi. Mano kiban sngewtynnat ïa ka jingsma utung, baroh kiban kiar, kiban kynshi suda. Ka long kumjuh ruh ïa ki briew kiba kyrnih ha ka dih kiad dih drugs, la kiar, la kyntait, la ibeiñ da baroh. Hato phi kwah ban im kum kata ka jingim? Na ka bynta ka jingsngewbha ka doh kaba tang khyndiat por, la ïapeiñ bad ka jingkoit jingkhiah, ka jingsuk jingkmen kaba shirta. Ka jingjot jong utei u samla kam dei eh na ka daw ka samla, hynrei dei ka jinglong basniew kaba don ha uwei. Namar kiei kiei baroh kaba u briew u pun hapoh ka dohnud, ynda ka la dap ka la shlei, ka paw ruh shabar. Nangta ka jingpoi jong utei u samla sha katei ka kam dei ka jingkynduh ka jong u ïa u paralok uba sniew, uba kmen bad uba sngewbha ban ïohi ba kiwei ruh kin jot kin hap ha kajuh ka apot. Lada dei u paralok uba bha, u jin da la ñiad ïa kita ki ummat sngewsih bad u jin da la pyntngen bad ai mynsiem ïa u, hynrei u ïalam pynban sha ka jingsniew bad ka jingïap. Don bun ki briew kiba kylla bha na ki paralok bad don bun ruh kiba poi sha ki kam sniew ki kam thala na ki paralok. Lada ngi ïalong lok bad kiba bha, ngi ruh ngi long bha. Lada ngi ïalong lok bad kiba sniew, suki suki ngin sa sniew bad ngin kham sniew bun shah ban ïa ki. Hooid, ngim lah ban im marwei. Ngi donkam ïa ki paralok, hynrei ngi dei ban nang pat ban jied kiba kum kino ki paralok ngin ïalong lok. Kane ka jingïathuh khana ka ai jinghikai ïa ngi ba ngim dei ban mane bad pynlong blei ïa ki samla ne kiba ïeit kiba thoiñ jong ngi. Ngim dei ban buh ïa ki kum kita kiba kyrpang tam lane kiba ha khlieh duh jong ka jingim ka jong ngi. Namar ngim tip lypa ïa ka dohnud ba shapoh jong ki briew. Ha kano ka por kin shukor, kin die tad dor ïa ngi. Ko ki samla shynrang, to long kiba khlaiñ, kiba ïar bad kiba skhem ha ka jingmut jingpyrkhat. Ha ka jaka ba phin pynjot ban pynsniew ïa lade, im bha, ïaid bha, leh bha ïa ki ha ka lynti kaba dei. Hangta kin sa ïohi ïa ka jinglong babha, kin sa pyrkhat bad kin sa babe kylla ïa phi. Mano ban kyntait ïa u briew uba bha? Baroh kin ïeit, kin sngewtynnat ïa uba kum uta u briew. Namar kata, to nang shuwa ban ïeit ban burom ïa lade, nangta de sa ïeit ban burom sa ïa kiwei pat. Ka jingshim rai ïa kano kano ka kam ha ka por ba sngewsih ne ha ka por ba kmen ba sngewbha, bun sien kam ju wanrah ïa ka jingbha. Namar ha kato ka khyllipmat ba ngi rai, ngim sngewthuh la ka dei lane kaba bakla. Kine ki dei ki tips na bynta ban lait na ki jingsniew bad ki jingjia ba sngewsih ha ka por ba ïakhlad samla. Kaba nyngkong, ym dei ban don marwei ha kano kano ka jaka, hynrei dei ban ïeng ban ïaid kai sha lum sha wah ha ryngkat bad ki paralok, lane leit sha ki madan ne ki jaka ba kylluid, leh ïa ki exercise lane lehkai ïa ki jinglehkai kiba phi sngewtynnat. Kaba ar, wat ju sngap ïa ki jingrwai sngewsih, ki jingkren kiba long emotional. Kane kan pynkhia shuh shuh ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Kaba lai, kiar na ki paralok kiba phi sngewthuh ba kim dei ki paralok kiba ïeit bad kiba ju kyrshan, kiba ju ïarap ïa phi. Kaba saw, kaba bha tam na baroh lada ngi lah ban leh ka long ban pynjan ïa lade sha U Blei lyngba ki jingrwai, ki jingpule ka ktien ka jong U Blei ryngkat ki jingduwai. Dei tang U Blei uba lah ban tip ïa ka dohnud kaba shapoh ka jong ngi. Dei tang U Blei uba lah ban sop ban spaiñ ïa ki jingmong ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi. Tang U Blei ruh uba lah ban ai jingsuk jingkmen ïa ngi bad ba lah ban thaw dur thymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat bad ïa ka jinglong jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ïa ka jingsuk nga ïeh noh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Ym kumba kata ka pyrthei ka ai, hynrei ma nga nga ai ha phi. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad ba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Kitei ki dei ki ktien ki jingkhot ïeit ka jong U Trai Jisu na ka bynta kita kiba la mad ïa kita ki jingeh, ki jingkhuslai bad kita kiba don ka jingkit kaba khia ha ka jingim ka jong ki. Uei u ban kular ban ai ïa kata ka jingjahthait ïa nga ïa phi hangne ha pyrthei, lait na U Jisu U Khun jong U Blei. Khublei shibun, U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta ka jingim ka jong phi. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.